Shamat don, ha? To lei lei phi lah ban don nangto, shi rah kti lang nangto. Kiba don shatai shatai, shaba shong sha kynroh shatai. Kiba shong shatai wan hiar lang shane sha madan. Kan don ka jingïapyrta prah shuwa ba ngan mih na kane ka jaka. Kum ka dak jong ka jingkyrshan, kum ka dak jong ka jingpynshim bynta ha kane ka thma. Rung shapoh kine kiba don shabar surok. Lada phi don shabar surok lehse phi lah ban long tang kita ki nongpeitkai ïa kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Ngin ïa pyrta jam. Ngin pynmih ïa ka sur kaba jam nangne napoh Mawsam. Ka sur jong ka jingjop. Ka sur jong ka jingjop kan sawa nangne napoh kane ka madan ba ka Mawkynrew constituency ka la rai ban ai ka jingkyrshan ïa u Prah. Long katba long, jia katba jia, ngi la pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Wat nym shah ïalam bakla. Buh noh ïa ka jingsngew ka jong phi sharud. Hynrei ngin ïaid da ka jingstad ka jingshemphang bad da ka jingkut jingmut kaba skhem ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka party Prah. Te kane ka por ka mynta to ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam ïa ka shap jong ka party. Haba ngi pyrta to ngin da ïa rah ruh ïa ki kti ka jong ngi shajrong ban pyni shisha ba ngi pyrta naduh ka mynsiem. Ha ka por ba ngi pyrta ha nga mut ban ong ngim pat donkam ban rah mynta, ngin rah syndon ha ka por mynta. Bud ryntih ïa nga, bud ryntih ïa nga, ïa pyrta kita kiba don shatei ruh. Ha ka por ba phi pyrta da ïa rah ïa ki kti. O kan itynnad shriak kata ka jingïalang ka jong ngi. Bad kane ka jingïalang kan sa leit ka khubor ban ong, o, na Mawkynrew ruh la thikna u Prah. Na Mawkynrew ruh la thikna u Prah ha kane ka MDC election. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Nga pan map ba ngan ym lah ban ïa khublei kti bad phi ki paidbah baroh. Hynrei shim ba kane ka dei ka jingkhublei kti ka jong nga ïa phi iwei pa iwei. Namar ngan hap ban beh pat sha ki lai tylli ki jingïalang ka jaka kaba ngan mih mynta. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Kynmaw ban leit sha la ki ïing sem, ngin buh ïa ka jingduwai ka jingïasaid. Duwai na bynta jong nga. Duwai na bynta ki nongïalam jong ka party. Duwai na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Duwai na bynta ka jingkyrmen ïa ki longdien mandien. Khublei shibun. Ngi la nang mad ïa ka jingduk. Ka ïoh ka kot ka la nang hiar. Hynrei kaei pat kaba jia? U Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi, uba dei na ka seng NPP, u la kylla long uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India. Ym dei tang ha ka thaiñ shatei lam mihngi. U la kylla long uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India. U la rung ha ka thup jong ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India. Bad ngi tip baroh ba une u Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi u dei na ka seng NPP, kaba ïalam ïa kane ka sorkar synrop ba la kyrshan lang da ka seng UDP, HSPDP, ki kyrtong shimet. O ki paidbah beit, ngi la leit keiñ namar kata ka daw ban ong ïa ki paidbah ban ïathuh ïa kita ki jingshisha. Hynrei kumno kine kiba pyrshah ïa ngi ki kren, ka seng VPP te kaba sngewhok, kaba sngewkhuid, kaba shu beiñ lut ka ïa ba don, kam dei ba ngi beiñ. Ngi ïathuh ïa u paidbah ba un tip ïa kane ka jingshisha. Kam dei ka jingthaw ktien ka jong ngi ban ong ba ngi dup, ka dei ka report jong ka NITI Aayog kaba la buh beit da ka sorkar India ba kan bishar ïa ka jinglong jingman jong ki jylla, kino ki jylla kiba kiew, kino ki jylla kiba hiar, kino ki jylla kiba kiew ha ki lad jingsumar ka kot ka khiah, kino ki jylla kiba kiew ha ka pule ka dangle, kino ki jylla kiba kiew ha ka ïoh ka kot. Ka dei ka jingbuh beit jong ka sorkar India ban bishar ïa kita ki jylla baroh kiba don ha ka ri India. Bad ka report ka ïathuh ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Bad ka dei ka jylla kaba kit ram katkum ka report jong u CAG, kaba don ka jingma kaba khraw ïa ngi kum ka jylla. Kine ki jingmaham te kumno kein ngin shu hun ban sngap ban ym ïathuh ha u paidbah? Kaei kaba ngi kren ka dei kaba u paidbah u mad ba u dei tyngkhuh ha ka jingim kaba man la ka sngi. Balei ngi ïoh ïa ka jingkyrshan ka jong u paidbah? Namar kaei kaba ngi kren ka rung ha ki paidbah bad ka dei ruh ba ki paidbah ki mad ha ka jingim ka jong ki. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi la mih ban seng, bad ruh haba ngi seng ïa kane ka party ngi la kren shai ba ngi la wanrah ïa kata ka nongrim Blei ha kane ka synshar ka khadar kaba ngi kwah ban ïashim bynta. Ka nongrim Blei kaba mut ka synshar khadar kaba khuid. Ka synshar ka khadar nga kwah ban pynkynmaw ïa phi hangne ba ka dei ka thymmei lane ka tynrai ka saiñdur kaba U Blei Nongbuh Nongthaw u la buh beit ba kan don ka synshar ka khadar. U Blei u la saiñdur ba kan don ka bor synshar hapdeng u briew. Kaba kumno kata ka synshar ka khadar kaba U Blei pat u kwah? Kaba khuid, kaba hok, kaba lait na ka bamsap, kaba lait na ka jingleh shiliang khmat, kaba ym shah ïa ki nongsynshar ban pynkynriang ïa ki jingbishar. Ka synshar khadar ym kaba leh bor, ko ki paidbah. Kata ka dei ka nongrim jong ka party. Kawei pat ka nongrim kaba ngi la buh haba ngi seng ïa kane ka party ka long ba ngin ym ïa peiñ ïa ka hok longtrai ka jong ngi kum ka jaitbynriew kaba la im, kaba la sah ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. La ka long ïa ka khyndew ka shyiap, la ka long ïa ki mar poh khyndew, la ka long ïa ka synshar ka khadar, ïa kata ngim lah ban ïa peiñ ban ai noh ha kiwei ïa ka synshar ka khadar, ban ai noh ha kiwei ïa ka spah ka phew jong ka ri. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Ngi don ruh ïa ka thong kaba shai, ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata ka daw ngi leit sha u paidbah bad pynsngewthuh ïa u paidbah. Kumba ka long mynta ngim don ka jingartatien ba wat ha kane ka MDC election ka Voice of the People Party kan ïoh ïa ka jingjop bad kan bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar ha baroh artylli kine ki District Council. Ngi ïohi ïa kata kumba ka paw mynta. Ym don shuh ba lah ban khang ïa ka Voice of the People Party ba kan bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar, ko ki paidbah ba ïeit. Hynrei kumba nga ju ong ba ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election kam pat dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Kumjuh ka jingjop ka jong ngi ïa kane ka MDC election kan ym pat dei kaba kut, kan dei tang ka jingpynskhem ïa kaei kaba ngi la jied naduh katai ka MP election. Hynrei ka thong ka jong ngi ka don kaba bud hangta, ko ki paidbah. U don kiba ong, kiba pynïasyriem ïa ka MP election kum ka quarter final. Kiba ong ba ka Voice of the People Party ka la jop ïa ka quarter final haba ngi la jop ïa ka MP election. Ba ki ong ba lada ka Voice of the People Party lane ka party Prah kan jop sa ïa kane ka MDC election, ka mut ki la jop sa ïa ka semi final. O, lada ki la jop ïa ka semi final, kin jop suk ruh ïa ka final, kaba long ka MLA election kaban wan. Ka long ka jingpynïasyriem, ka long ka jingpynwandur kaba shong ïa, kaba shong, kaba don dor, nga lah ban ong. Namar balei ngi la jop ïa ka MP election, kumba ngi ong ngi la jop ïa ka quarter final. Lada ngi la jop sa ïa kane ka MDC election, mut ngin jop ïa ka semi final. Hynrei lada ngim lah pat ban jop ïa ka final, ngin ym lah ban rah ïa ka kop jong ka jingjop. Te namar kata kam don jingmut ba ngin jop ïa ka quarter final, kam don jingmut ba ngin jop ïa ka semi final. Lada ngim lah ban jop ïa ka final, namar ngim lah ban rah ïa ka kop jong ka jingjop. Ka donkam namar kata, ko ki paidbah nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong, ngi la jop ïa ka quarter final, ïa kane ka semi final, bad ngi dei ban jop ruh ïa ka final. Hangta ngi lah ban rah ïa ka kop jong ka jingjop. Hangta ngi lah ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar, bad hangta ngin sdang ban ïaid pat sha ka chapter kaba thymmai lane sha ka lynnong kaba thymmai ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha ka synshar ka khadar. Kine kiwei ki party, ki political party ki la ïohi ïa kata. Kine kiwei ki seng saiñ pyrthei ki la ïohi ïa kata. Dei namar kata mynta ki sdang ban sei ïa kita ki nia kiban pynthohbria, kiban kawang ktieh. O, u Deputy Chief Minister jong ka jylla Meghalaya, phi la ïohi ha ki lad pathai khubor u ong kumno? U kwah ban pynartatien ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki nongkyrshan Prah ba kine ki nongïalam jong ka party Prah kin ym lah hi ban synshar lada ki ïoh ban ai ïa ka lad. Da kaba u ong kumno, o lada ka don ka aiñ, ba lada ka aiñ ka shah ba ngin ai lad ïa kine kiba pyrta surok ba kin synshar ïa ka jylla ka jong ngi tang 6 bnai, baroh ngin ïa duh tulop lut. Kata ka jingkheiñ pop ïa kita ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ka jubab ïa ngi don ban ong ïa ki, ngim donkam haduh 6 bnai. Lada ka aiñ ka shah ïa ngi ba ngin leh experiment ïa kata ka synshar ka khadar, lada ka aiñ ka shah ïa ngi ba ngin synshar tang shipor, ngim donkam haduh 6 bnai, tang 3 bnai ka la biang ba ngin pynbam jadai ïa kita kiba la lute ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ko ki kpa ki kpa. Ngim donkam haduh 6 bnai tang ban shu experiment ïa ka synshar ka khadar. Namar kata ka daw kine ngi i ki dei kita ki rukom kren. U sangeh ki ong ka heh tyngam. Sangeh ka heh tyngam. Ha la ka constituency ka surok ban ïaid u kulai ruh um lait shuh hangne ïa. Kata ka dei kaba ki pyrshang ban kren. Ban ong ba uta u Bah Ardent uba leit ban kyrpad kylleng ka ri ha la ka constituency tang ka surok ban ïaid u kulai ruh kam lait shuh. Ha ka jingshisha kam pat don ka surok ha Nongkrem kaban sniew haduh katta ban ong ba u kulai ruh um lait shuh. Kam pat don. Ka la sniew, ka bun ka surok kaba la sniew. Ngam ong ba kam don ka surok kaba sniew. Hynrei hangne phi i ïa ka jinglong kaba shisha. Uta u minister uba dei peit ïa ka PWD, haba ka sniew ka surok ha Nongkrem, u ong dei na ka daw u Bah Ardent. Hynrei uta u juh u minister uba leit pat sha ki constituency ba long MLA ki NPP, u ong kumno, o nga ïaid kane ka surok nga sngew ban mih shñiuh. Ka kynruh kata ka surok kaba la sngew shyrkhei. U ong wat uwei te uba long minister ba dei peit ïa ka PWD, uba la leh sat haduh kane ka surok, wat lap pynban ba dei ïa lade. O lada sniew ka surok ha Nongkrem dei u Bah Ardent. Lada sniew ka surok ha Mawkynrew dei u Bah Prestone. Sngewthuh ïa ka buit? Namar kata ka daw ko ki paidbah, kita ki sdang. Nangta ki ong kumno? Sangeh ka heh tyngam. Haba kwah ban ïeit jaitbynriew, ïeit shuwa ïa lade, ïeit shuwa ïa ka ïing ka sem, ïeit shuwa ïa ki khun ki kti, ïeit shuwa ïa ka lok ka tnga. O, ka ïapher phi na ka jingïeit jaitbynriew jong ngi. Kaba mut phi la long MLA, kamai spah shuwa ïa lade. Thied ïing thied sem shuwa ïa lade ha sor Shillong 3-4 tylli. Thied jaka sha Bhoi, thied pat dewïong sha West, sa shakri kein ïa u paidbah. Lada wan pan bai dawai u paidbah, ai 500 1000. Da wan pan bai kot, ai 500 1000. Ka jinghikai ka jong ngi ïa kine baroh kiba ngi tyrwa ha phi kam long kumta ko ki paidbah. Ba ynda phi la jop MDC, kamai shuwa ïa lade, kam dei kumta. Ngi ong ba phi la kwah ban jied ïa ka kam shakri paidbah, long kiba kloi ban len ïa la ka jong ka jingim na ka bynta u paidbah bad na ka bynta ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jinghikai kaba ngi hikai kum ka party. Ngi lah ban shai shitom, ngi lah ban duh shibun kiei kiei na ka bynta jong u paidbah. Te dei namar kata ka daw ka jingïakhun mynta ka dei hapdeng ki nongrim. U paidbah un bishar hapdeng kita ki nongrim kiba ngi leit ban tyrwa sha u paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaei kaba ngi kwah ban leh? Ngi ïohi te ko ki paidbah ba ïeit, ba ka don ka jingjah burom, ka jingjah burom ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka Voice of the People Party ka kwah ban weng ïa kane ka jingjah burom. Hato kam dei kaba jah burom ban hap leit ïeng lain ha ïing MLA ban pan bai dawai, ban pan bai kot, ban pan pisa? Kane ka dei ka jingjah burom kaba khraw. Ngi kwah ban weng da kaba ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ki jaka sumar ha kane ka jaka ka jong ngi. ban pynbeit ban pynbiang ïa ki jaka sumar ba ki paidbah kin ïoh ïa ka jingsumar kaba paka kaba bha ha la ka jong ka jylla ha ka dor kaba jem. Ngi kwah ban pynsting ïa ka jingkit jong u paidbah da kaba pynkhlaiñ ïa ki skul sorkar, ki skul kiba bit, ki skul kiba biang na dong sha dong. U paidbah un phah ïa la ki khun ki skul sorkar ha ka dor kaba jem. Hynrei kaei kaba ngi i mynta, tang pang u minister da ka flight sha Delhi. Balei ki minister lane ki nongïalam tang shu pang ki leit sumar sha Delhi? Balei? Namar ba ki jaka sumar hangne kim biang. U paidbah te hap kut ha civil lane ha kine ki private hospital. Hap shim ram, hap kit ram. To ki paidbah, hato ngi hun mo ban shu peit kai ba kita ki nongsynshar ki jong ngi, kiba dei ki shakri ki jong ngi, haba ki pang ma ki wut wut da ka flight sha Delhi? Katba ma ngi pat teng teng hap kit da ka Shaktiman sha hospital. Namar bym don tang ka kali bad ka lynti kaba biang. Sa katno pat ngin shah ïalam bakla ko ki paidbah? Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party ka mih ban pynkup bor ïa ki paidbah ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki. Ba ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah kan long kaba khlaiñ ba kin sngewthuh ban bishar kaei kaei ka bym dei. Ngi kwah ban pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Na kata ka daw keiñ ngi hikai ïa ki paidbah ba kin tip kaei kata ka seng saiñ pyrthei. Nalor kata ka synshar ka khadar. Nalor ka synshar ka khadar, nalor kata ka election kaba ju wan man la ka san snem, ngi donkam ruh ban hikai ïa u paidbah ba un tip kaei kata ka seng saiñ pyrthei. Namar ka ju don bha ka jingong hapdeng ki paidbah ba ka party ka dei tang ka uniform. Kumba ong ki candidate, u paidbah ruh u mynjur ba ka party ka dei tang ka uniform. Em paidbah, ka party kam dei tang ka uniform. Ka party ka dei ban don ka nongrim kaba skhem. Ka dei ban don ïa ka thong kaba shai. Ka dei ban don ki nongïalam kiba ïeit jngai, kiba don ka jingkit khlieh, kiba don ka jingstad, ka jingshemphang. Kata ka dei ka party. Namar balei? Marwei phim lah ban leit thaw aiñ hapoh District Council. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ ha Assembly. Kaba duna eh ngi donkam. Kaba duna eh ngi donkam 16 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin don hapoh District Council ban thaw ïa ki aiñ na bynta jong ngi u paidbah. Kaba duna eh ngi donkam 30 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin don ha Assembly ban thaw ïa ki aiñ na bynta jong ngi u paidbah. Mano ban lum ban lang bad ban sei kita ki 16 ngut shajrong ha District Council, 30 ngut shajrong ha Assembly ba kin leit hapoh District Council bad hapoh Assembly na bynta jong u paidbah? Kata ka jinghikai ka jong ngi ka la pynlong ïa u paidbah mynta ba un sngewthuh pleng. Shimet ym lah ban leh ei ei. O mynta ki kyrtong shimet ki la shah kylli jingkylli u paidbah. U paidbah haba wan kyrtong shimet u ong, Bah, da jop phin leh kumno? Phin leh shano? Barabor te u paidbah u ong, u i beit tang ïa u briew. Na kata ka daw lada mih u briew na ka dong ka thaiñ uba biang na dong sha dong, uba stad, uba don akor, uba pariah parai, o la shah mat beit ïa une u briew. Ym kwah peit shuh ka party aïu. Ym lei lei, u mat ïaleh na kano kano ka party. Ngi shah ong kumta. Ba la shu bit ïa une u briew. Te lada uta u leit ïaleh na ka NPP, kan myntoi aïu ïa ngi ba ngin ong, ani, kane ka seng NPP ka la leh sat ïa ngi katne. Uta u Chief Minister ba dei na ka seng NPP u la kylla long uba riewspah tam. Katba une uba na shnong pat namar la shu bit palat ïa uta u briew u ïaleh na ka NPP ruh ngi sngew ka biang. Kan myntoi aïu ba ngin nud ngin khñium ba ka ri ka duk. Ka bha ba ngi ong beit, ko Conrad, to nang ïa kamai ma me lei, ngi la nang phah sa uwei shatu ban kyrshan ïa me ba me nang ïoh spah shuh shuh. Namar kata ka daw ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban sngewthuh. Ka don ka jingong ba uwei u sohphut u pynput ïa ka shang soh baroh kawei, dei ne ym dei? Uwei u sohput u lah ban pynput ïa ka soh baroh kawei. Uwei u pan u lah ban pynput ïa ka byrni pan baroh kawei. Weng noh wut wut, jied noh wut ïa u pan uba lam put, ïoh put ïa u pan baroh shi byrni. Weng noh wut wut ïa une u sohput uwei ba ïoh put lang ki soh ha ka shang soh. Te kumno kein paidbah ba ïeit jong nga, lada uwei u sohput u lah ban pynput ïa ka shang soh baroh kawei, kumno phi khmih lynti ba iwei i sohbha in leit pynbha ïa ka shang sohput? Lah, iwei i sohbha in leit pynbha ïa ka shang sohput? Te kumno uta u briew ba bha ba biang bit u leit pynbha ïa kata ka party kaba bamsap, ka party kaba ym lah ban trei? Tang shipor une ruh u la kylla rong lang. Dei namar kata ka daw phi hap ban tip kaei ka party. Mynta phi la i kumno kine ki party hapoh ka jingïalam jong ka NPP, kata ka sorkar synrop MDA, kiei kiba don lang ha kane ka party. Balei ba ka NPP kam bret ïa ka UDP shabar? Balei ba ka NPP kam bret ïa ka HSPDP shabar? Balei ba ka NPP kam bret ïa ki independent shabar? Haba ka la biang ki nombar ban synshar marwei, balei? Ka buh ïa kine kum ki nongïarap ha ka por election. Haba don kine ka shngaiñ ka NPP ban ïaleh para marwei ba ka UDP kim don, ba ka VPP kim don jaka. Ban ïaleh para marwei ma ngi ba ka NPP kim don jaka. Namar ka donkam nongïarap ban pynthut, ban pynpharia ïa ka vote. Hato ong lada ha kano kano constituency ïaleh tang ka VPP bad ka NPP, don jaka? Ym don jaka. Hynrei mynta namar balei? Namar balei ba ki don kita ki seng? Namar ka jingsngew ka dang don ha ngi ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngi ong ki paidbah, u ïeh sharud ïa ka jingsngew. Oh, ka mynsiem te kwah ban jop u prah. Ka mynsiem te kwah ban synshar noh u prah. Te man leh kumno, nga pat ha khohsew ka ktei hap ai u para marjan. Ka ktei hap ai u para shnong ba sngewbit. Haba ka mynsiem ka kwah ba u prah un jop. Ym dei tang ka mynsiem, bad mynsiem, bad met, bad kti, bad kjat ha u prah. Hangta kein kan sa wan ka jingjop. Bad kine ki buit, bad kine ki buit jong ka sorkar MDA kin ym lah ban treikam. Lada ngi don, ngi la leit sha u paidbah ha ka nongrim kaba beit, u paidbah u la jied ïa ngi. Balei ngin donkam ïa kiwei ba kin wan ban ïatrei lang bad ngi? Ngin trei beit halor ka nongrim. Lada phi party jong phi wan beit ban kyrshan ha kane ka nongrim. Balei pynmih bun party? Ka dei tang ka jingthmu ban pharia ïa ka vote. Hapoh Mawlai bad Nongkrem, kumba la phi la i ki lad pathai khubor, ki party kiba don ha ka MDA ki khlem treh ban ïakhun election. Namar balei? Balei? Oh, kita ki candidate kiba don ha ka seng NPP, ki candidate kiba don ha ka seng UDP, haba kylli ïa ki, oh, balei ba phim ïakhun na ka seng? Em, ka party ka dei tang ka uniform te. Oh, nga kynmaw ïa ki myrsiang shah lyntrong te phi. Jia ïa ki myrsiang shah lyntrong. I la tu sar la lut ki ïing ha ka shnong. La lap ka bitar paidbah, imat don te phi ini myrsiang iba tu sar bha. La lut ki sar na ïing ki sem jong i, to phi ini ap shnong noh. Ynda u nongshong shnong u la ap shnong u la ïoh kem ita i myrsiang. Ynda la ïoh kem u ïa mait na trong, na trong jong ita i myrsiang. U ïa pyllait. Ta myrsiang khlem mih pyrthei shuh katba ym pat jem to u trong. Ynda la jem to u trong ini myrsiang la mih pyrthei biang pat. O kita ki para myrsiang ki ong kumno? O koh siang phi jah shano baroh shi katta? O nangta balei to tnong jong phi kumto? Em, i khlem ïathuh ba dei na ki daw tuh sar. I ong la kumne kein kham kylluid met. La sngew ba dang hi to tnong la jong. Hynrei ka dei namar ki kam tuh sar. Kine ruh mynta ki kyrtong shimet ki la sngewthuh shai balei kam long shuh ban ïaleh na kine ki party. Namar u paidbah tang shu ong ïa kine ki party u la jep thui. Mo? Namar kata daw kim ong, ym long phi ban ïaleh na ka UDP kumba long mynta, ym long phi ban ïaleh na ka NPP. Kham shngaiñ ba ïaleh independent kein. Lada ki nga sa ong ba ki sabun ki pliar phong banian, ki ban ym phong uniform. Don ruh ba ngam ju phong banian. Ileh ka met suda. Don kum kita ruh ki pliar ha kane ka election kaba mynta. Te namar kata ka daw ngi leit sha ki paidbah ban pynshai. Ym dei ba ngi beiñ ngi khoh, ngi sei kine ki buit ki bari jong kine ki seng saiñ pyrthei ha khmat jong u paidbah ba u paidbah un bishar. Ngin pyndep ïa ka kamram ka jong ngi, ka shong ha u paidbah shalor rai. Te lada phi dang leit vote ïa uta u para shnong, ka jingong jong phi ba kwah ba u para un synshar kam don jingmut. Lada ngi dang vote ïa kine ki seng, ka long thik kumba ngi vote ïa ka NPP. Namar kata ka seng ka dei ban don ïa ka nongrim. Ngi haba ngi kren kum ka party, ngi leh la ka long assembly ne ka long shabar. Hynrei phi i ki seng hangne ki rwai arsur. Shabar u paidbah ki pynrem ïa ka sorkar. Hapoh jong ka sorkar ki kyrshan doh ïap ïa ka sorkar. Te kam dei ka jingrwai arsur. U paidbah mynta u la stad. U ïohi kine. Te namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ka kamram ka jong ka long ban leit sha u paidbah ban pynshai. O mynta ka mih kata ka jingkynthoh, ka jingkynnoh, o to Bah Ardent u ñiewbeiñ ngi ki nongkyndong. Balei ngi ki nongkyndong ngim don hok seh ban ïoh surok? Balei ngi ki